Kohimen kopara bayid hau trai Jesu Christ. Kijimpule minta kasngi kilong kijimpule bas ngotenat ban puson kabayade bad ka jingjia saudong jongi kabayade bad ka jingjia kam kerpang nagabenda ki Kristan hakari India. Menin ngilayosngo kawe ka video kaba karendru naka liang jongke European Union baro kinungilam jongke Europe kikendu ya ka India ban pensange ya ka jingsha lebein ya ki Kristan but kaparte baro kawe kasngolep ya ka ri India minta kamdame ya ka Manipur kumjuru ya ki Kristan kerleng agini ki por ngile yo iru kawe pat ka video ka jingsha lebein uwe principal jongka school na marba ula pelong ya ki kinna banduai ya ka kopa jongi ka jingduai kopa jongi bad ki ba persha ya ka ne ka jingduai kila lebein ya u hadu kata ki tit ya u dauding bahe hadu banda pait ya u ding ko himmen ko para kum kini ki jingjia ni yo i saudong jongi bad ha kaba yo i yakine ki baro but habang yo i kum kini ngidon ki jingting hapo jongi ngidon ki jingko salai kaba jur ha kaben siam jongi ha ka jingmur jembar ka jongi siapanga jinglong jongi ki Kristan habalong kumta kaeka jingmut jangga jingim Kristan lese don ki beriu ki berkat om don jingyada engi ki Kristan Henry kaktino trai ka kran shai kadar wat haba ki beriu ki leben engi namar ngilong Kristan long ka bakamen mau Jesu ong umen siam jango trai un trai kam ha ki beriu ban kaya ki ban kran ia kie badon kam banyang saki naga benda ukris uji sula bendra pru da kaba om kibriu kin isi yapi nama naka daw jongka kerteng jong ukris kibriu ki isi yangi omde namar ngilong kibriu henry namar ba ngikit ya ka kerteng jong ukris ka jengim jong kibriu ki isi ya ukris namar kim itu ya ukris namar kim bat ya madu kris ban namar kata gadau ki isi ya ki Kristan namar ngikit hapo jongi halo jongi ya ka kerteng jongo kris bat kaya ka jingker men jongi habalong kumne itip utrai udang penslor ya ki nongbor jongo nadu ki jait ben riuju kumbangila yosngo minda naga jimpule naga kitab Genesis utrai ula wan pau how Jacob badula kot ya u arsin ya u Jacob wat num ting balle sha Egypt badutrai ula kularu shisendon ngan late lembatpi ngan late hiar batpi utrai un late hiar Bad ki bange utrai un late yar bad ki ba kongo yabu utrai un late lem bad ki kun jongo bale lada manga bad mapi ngilong ki kun jongo bale ba koloi ben kongo yabu te utrai unam ino yangi marwe un yai renka batni un late lang batni un late yar batni un late lem batni bad un sumari yangi kane kade ke jingkular jongutrai yangi ko himmen ko para hagini gisni ngidang yo bongi kubor na Manipur kaweka jingya karen bat ke kubor ngalayus no naka na iwe sister kalong ba hakini ki por jongke jingyale tuma ha Manipur ha padeng ar ken khon ya ka ken khon ke ba leben kam kerpang ki Kristan kile yakendo jinge kala om kumne kabba dan iat ya ka jingyale ya ki kemat jongke dongshun kala
kala penka matla shisundon bat kim shimlala ban yo i yak bat ki baki yale ki yo i yaki lo barban hakama jonki bat kim shimlala yo i yaki jaid ben riu hak baki yale persha bat kim shimlala yo i yaki taki briu bat lada kira yaki suloi ben siat yaki kim shimlala ben siat yaki namar kim shimlala ben yo i ki briu hakama jonki namar ki yo i ye kabapalla bad ki batai wat na padang jong kita ki nongshon jong ki kristan ki badang yale ki ong hana kim shim la yo i satia haba ki mod ban siat yaki bad na kaliang jong kita ki badon haka jing shale bain kilala ban pinrem koloi yaki namar kita ki ba ra yaki suloi kaba kam bahe kam klein kim shim lala ban le ye kum kini ki jingjia ngila ban nge namar bale ha ke jingem jongi Israel ladangi pe utrai kumba ula kular ia u Jacob ngan late lembat pi ngan hiar lembat pi ngan hiar bat pi sha Egypt bad utrai ula iada sumari ki dondru ki jingjia habaki pai di Israel kila yale tma bad ki ri ba marjan jongi ya ki nongshun ba marjan jongi ula pendon kam tam kindiat mut ki beriu ban penrem daki hajar mut ki beriu ni yos ngoro na ka kitab Judith kumno ka Judith kala la ban pinjab suk yaki pai Israel haba kala le marwe shaka yingdara jongi nongshun dawe uberiu ula ban penrem kumba ngi pule ngi yos ngoro o David ula laban pinkelon ya wo Goliath da uwe mau don buan ke jingjia ha ke jingim jongi Israel kumno utrai ula yale ya katmana ga benda jongi ladangi puleru naka kitab Exodus katsau ngi pule utrai ula kular ya wo Moses ngan yale ya katmana ga benda jombi pishu snap jar pishu kongo iya utrai ula kular bon sin ladangi pule nagasam ladangi pule naki kitab em ladangi pule wat naka kitab Genesis utrai kular ngan yale yakatma nagabenda jompi pishu snap jar ngidon kam ban snap jar haka jendo wai haka matotrai badotrai unsa penhap yakabor unyale yakatma kane kalong tino try kaba manga ban mapi ngide ban ngeit haga jingem jongi habang ya kendo jinge haga gospel ru jisu pensawa ya kaneka su shukomo ya utrai ya renka had bad utrai ngeit ha utrai duai klam sange ban nitip haga neka por ha ka perte baro kawe kadang duai naga benda ka Manipur kaperte baro kawe kadang duai nagabenda ki kristan hari India bad ni barong ngeskem ka jing duai kabangi buha kamat utrai kanum sep lanoru kano ka jing duai kabangi buha kamat utrai kan om sepe namar ni duai om desha ki briu henre ni duai ha uble bad uble unnum lebein yagi unnum set yaki skor jangu unnum penkap yaki kamat jangu udang yo snow bad udang snow kumba ni snow bad habang duai daga jinge unjubab yangi kane kalastang banjia ti kaya kabangi deban le ngim deban du jingkarmen namar ngi law kristan ngim deban snow marwe namar ngi yo i don bon gi jinge saudong chongi henry ngidon ka atiar baklain ka bau jisu utarwa hangi ukular hangi ulong umensiyam bakoe mensiyam jangobale ngipuleru haka kitab nong bishar habaka mensiyam jangutrai kala wan hiar halor jangu samson ulala ban yale yakatma marwe shimen persha ya babun wad haba ula kala matla na marga jingle pala jango haba ula duai haka ba piam yaka
payah bahe ulalaban yo bor ka bor utray kalawan hiar men siam jong utray ulawan hiar haloru Samson badu lalaban penkalon yak ying baro ka weda ka taga bor ka bamut yak ka bor utray kalong ka ba palat ka bangilaban mudur ha ka jingem jongi ngi haben penkalai ne ka jing dawai jongi ngide ban snap jar ha ka jing dawai jongi ngide ban shong jar hagamato trai naga benda ki himmen ki para jongi knamba ka bor utrai kan traikam utrai ulaban penkam matla yakinong shun jongi utrai ulaban penkam matla yakinong shun bawan yale persyayangi lada ngilong ki bashanya hawu namarutrai ong hawu Jacob kumba ong ngan late lembat pi ngan late yar bat pi sha Egypt utrai un so van lem rengkat bani iwei pa iwei habangi kot kerpadi awu ko himmen ko para nginom sange ban duai nginai tia baru kiba lebene ki kristan nginai tia baru kiba penjot ya ki mene jongi nginang aiti ya baru ki brio kiba mbat pidiang ya ka kerteng jongu Jesu namar ka kerteng jongu Jesu ki brio ki isi yangi namar ba ngilom ki kun jongu ngilong kiba ngideban sngo komen ladaki brio ki isi yangi kadai namarba u Jesu u shang hapo jongi tongilong kiba treshito ba u Jesu un shang sabangi nginum ino ya u Jesu lanuru em haga jingem jongi ngilong kiba pen kalain biang ya ka jingei jongi ngin kalalong ki kristan kiba kam slur bani akaba menchua hakamat ki jing shalabein kenamba ka kerteng jongu Jesu kan priang keleng ka burom jang utrai kan sensharya ka ri India baro kawai haba ni ki kon bat ladang ilong ki bakin diat ngut ni duwai dah ka jingai namar naga benda ki kindiat ngut udon unong tau ban sumari yangi tongin duwai ha kene kelip mat ba utrai unam pen klain shushu yangi ha ka jingai Yesu bi kerku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi bangin dup long shisha ki kun ki bajanai jame bangin pen pau ya ka kerteng padon burom jame ha ka jingim ka jongi ha ka jingkran ka jongi ha ka jinglong ka jongi en ya ro ya utrai Jesu Christ